I kubleye pi waro ki pralok ki wasnyaw suk wo up I ki kubor wa pala hau new channel ki kubor wa pala ki wa kwa open snyaw chapi wa khalat no ka khana khian ka wadang khande snem irta heipor wa yimpa ko ha ka Sngikha ka Beipun Yong ka te tons dangi ki kubor ha iwi ijia wasnyaw si iwada jia ha Brazil wada do yemen sen Yong ka wi ka khana kan thai ka wadang khande snem irta hadin wasa kut usnyo ko ha swimming pool drain namo ha ithlu thausum ha ka birthday party ka Beipun Yong ka ha utu utaya wada dep iti ijia da jia ha ka tu ka khat ar tarik Yong new bnai heipor wa ka te ka khana khian ka wada tip pertuik kam ka Marina dos Anjos feria da em ko ha ka wi ka resort ha West Central Brazil chirup wa ki family Yong ka kat kam ki report wada yo na ka mirror da ong wa ka te ka long yung de lai ki chaka wi ka resort wa em ha ka te ka state yo lehkmen ye ka Sngikha dap nya phausan snem ka Beipun Yong ka te ka khana kate ka khana dang bang yimpa ba ko ha kate ka resort swimming pool heipor wasa kut usnyo Yong ka ha po drink ki wa hayung hasem Yong ka de yale ki wo yarap na pelaj imya ka tangwa memde urin mansin ko heipor wasai ki ka na po we heipor wasai ki ka le dang sa kut bai usnyo ko ha po kate ka drink upa Yong kate ka khana uwam puti pertuj da yale uwo pen imbiang ka da ong da ka report tangwa hadi neite da pentip ki wada khlat no ko ha ka wi ka local hospital he yeto wa ka youtube wa kan thup ya hado kat won kan ta sa kut kate ka khana he ti thau we em ki wa yo nem mpu em uyo youtube ki hado kate haka social media post ka skur Yong kate ka khana da pan snyaw ki ya ka khubor snyaw lem we kat kam wa ong da ka New York Post kate ka skur da thok ko kamni snyaw si kthang I haman sen wa yo ya ka khubor wa ka khana skur wa maya Yong I ka Marina dos Anjos feria ka wana ka 5th year da lai ko chapneng namo da khlan no ko ne ni nasla kan da parthai nei liang ka US Consumer Product Safety Commission do ongko wa mto ui hi e yiki khana klem pa ha ki swimming pool we to ujngai ki le na ki drain ki pipe wa ki wi won ki we em thawai we do ongko le wa ka swimming pool to u em thaw tamo ne thaw tam phong drink ko nei bha wa usnyo wa ki ti Yong ki khana da ju sa kut iman ki por ha ki te ki thlu namo ki drain te do ki ni don hi khublei chipon